ka KGP Sinod Sepni kala penlong ya ka awareness program hanong stan zone halor ka phang padeng ban penyar ya ka jingeno sinyang jong ka sinod ha ka emlang salang ha ka arpulai terek unailar hajar arpusan ha balang Presbyterian New Nongston ha ka jingelam jong Reverend RS Maulong ibelong chairman jong ka Social and Economic Life Development Department ha ka ni ka program layo ya ka jingkran pidyang na chairman bat ka jing pulis dang badwai na membersan JTS thongni ha ka ni ka program ladan artali ki session ha ka session ka baningkong layo banyakran halor ka phang ka jing hikai ka khtian ublay ya ka sanhima sima lanne ka politics but a resource person ha ka ni ka session ilong membersan DRL nonglan ha ka session ka baar layo banyakran halor ka phang ka benta ka balang ha ka kam sanhima sima lanne ka politics but a resource person ha ka ni ka session ilong Reverend SC dengan kum kasinat lengba ka social and economic life development ngidon ye kene ka program ka awareness program ka bahap ha kanong ston sun ka phang kalong ka jing penyar ya ka jing syakri ha ka imlang salang ban penyar ya ka jing yanok senyang jong ka sinot ha ka imlang salang tengi beteng de kanambar jing ruai ka cispa sau puar Dep kene ke jing ruai ngasngub ha ban khot ya iwe na ki teman masan item san JTS thongni bini alami pule na ktin ke jong bulai ba ka baduai na ke kitab ka baar jong ki chronicle kalenong khat khandai na du ko khat ka besan hado ka banyo bat na ka shiti ke jong pol wa apostol Shaginong Rom kalenong ka khat lai ka khat ka baning kang bat ka baar ngini cha skor ka kiten ka jong blai kyong kumni bat ulathung kinong bishar hakari hakinong ba balaker kan ro ka juda kawei pa kawei kanong ba bat ula ong yakinong bishar to perkhat ya ka bapile lamar pem bishar na ka bentau breu hanrei na ka bentau trai bat udot lem bat pi hakata ka jing bishar namar kata ti to ka jing septing utrai kandon hafi to sumar bha bat le ya ka namar bat utrai ublei jongi omdan ka jing bom hok lumni ka jing nyau silang khamat lumni ka babam sap nyai ngu yame ko blei ko kpa jongi ba benang namar ka jing kan rei jong ka jing e blei ka jong ma melai rap yangi kum ka sinat lengba ke department jong ka SELD bangilala ye ka ban yo poilang kumni hagan ka klip mat ha kani ka jaka ka bakentang jong ka balang Presbyterian New Nongston melalum lang yangi nagi presbytery baro pratali yegi nong mi khamat ki bagarpang ki balajit ban ya poi hagan ga jaka hagan ga stap naga menta ko kunran diga bangin yo ye ga ban ya perlu jumuhun ban ya quran ban ya syakor ye ga pang pedeng ka bakum ga sinan kala idon kam ya bat kata galong ka jing no senyang haga bedai bat ka sanhima sima ka politics nakaliang jong kabalang ipan pau ka jing sngongo batru ka jing piang soba ka jongi nakabenta jong pi nadu kinong kitkam kumalaong kamat mene kinong yalam jong ikum kasinat bana jong pi baro ki bedon marwan seni ka awareness program
Nak leng jong kabalang ngidap lagi sngungu ba ublei ulayalam bat don rengkat lembat ngi. Bat kam tam akabangin yo ya kaban penlong dan pediang ru ikani ka jinya seng neka awareness program ka dikapor. Bat kum kabalang nyim dan shibun ki kentien henrei tang ki kentien jong ka jing snuba bat ka jing sngungu na ka benta jong pi kum ka SELD committee department ka penlong ikani ka program ka kerpang ka dikapor. Kapang kabak don kam ya kabangin yo ban perkat jeliu ka jing ide ka jing lenti jong kabalang. Nama kata kum kabalang ngidap jing sngungu ya kan dikapor kabangi yo. Ya kaban pediang ya kan ka awareness program kan ka por jong kan nong stoin sun ka bakan top iki prateli ki presbytery dan ka por Reverend Chairman ngam don chibon ki kenten jong jing piang soba retang ki jing duai ki jong ikum ka balang bakan ka program ka jong ka bangi pediang kan ka por kan long ka program ka balong ka jing kerku na ka benta jong ikum ki balang hapo jong ki presbytery but ka snot hi barak away dan ka sai senpat akan ka por na kaliang jong ka balang ni pediang sngobai pi baro o ji banang wan ru syakani ka awareness program ba ublei ulkulku un long rengkat lembat ni hari kapor Reverend Chairman tangki di kentian ki bakhendian ku blei shibon Balong Chairman jong ka department ka social economic life development department moderator jong ka synod ka jongi ki nongkit kam jong ka synod nadu secretary treasurer kid khat jong ka department director jong ka department ex moderator pastor ibalong so waipat resource person bansa ai ka jingkren na kasian ka baar ki delegates but ki pastor jong ni kasron bro prateli ki presbytery kat ki bedon na kini por but ki waipat beyo ikini galat ya ka badan Hari ka awareness program jong ka synod bala panyaj ka SELD department. Hari baning kong ngapan pau ka jing aingu ka jong ayu blai. Namar ka jing penla jong u ka synod barok ka wei. Ban penlong ye ki bakum kini ki program hari ki South League zone hapo jong ka synod. Ngai ngo yublei penla yenga kemubriu batlat baru syakri baret ujong o banwan banisim benta haga bakum kini ke program bagasinat kalapan baj nilayo artli ki awareness program kawai hamau prem bat kawai hamairang nilayo ban kren ya kini kejuk kapang haga Shillong zone ke balalong hamau prem bat menta kendai biang kejuk kapang ya ke balasian ni angaban kren hapadeng kijing bunkam kiba dawayanga ke kam ke man kesngi kalong kejing ke bakra wadu kata-kata bangan penlet jingmut bha lani ki theory baper ndai amdan jaka lani amdan kam hiru banle ya kata hagani kapor kum tangan kedew hangne tang ya ka jingmut tenrai jongka tang ya ka jingmut tenrai jongka kentien politics ka kentien politics kawan na ka kentien Greek polis an animal intended to live in a polis. They yakani ka judge politics baki riu palba ki snotho kom ka politics. Bon ki bam snotho ya ka politics haka jingmot bayar jongka. Ki snotho ya ka jingmot amdai watang ya ka electoral politics ro ndai ya ka party politics. Kini kalong ka jingma ya ka imlang ka salang.
Kadai ka politics kadai ka ba ki kenhun lani ki sengsan hima ki trei ki kam banyok ni ya ka bor sensyar ha ka jemut bakhim jongkam ki pai baru ki pek liau ka ei ka parti ka ban bat ya ka jeng sensyar lada ka san hima simalane politics ka penle jemut bek tang syakilat lani ki means banyok bat ya ka bor bat ka kletno ya ka thong ya ka goal jong ka politics kan du no ya ka jimut basisha jongka barkala ban wanra pan ya ka jing pat jing pra anarchy lane disorder ha kata ka kanhun lane kari politics kalong ka kentin ka be persya bat ka disorder kalong ka kentin ka be persya bat ka anarchy ka bamot ki jingkulmar ka politics kadai nakam ta ka bhakamet ka suk kasan ban penne ya ka suk kasan ka roi ka par hapo ka kanhuan ha ka ktien ublai kamdan ka jingkdau ya ka kentien politics ka kentien snong lane nongba but polis ha ka greek ka bangi ham ngilab ha ka bible kom ha gospel matthias pra life hosao ka ba kdau ya ka snong ha ka ri ki gadara nang ta jingpen pau lai khat ar ka nongba ublei ki thobe je ka snong lani ya ka nongba kim pasat jimut ai ha ka bedai bat ka politics na ka dau don ki ba perkhat ba amdan sengnia amdan theory ka bedai bat ka politics lani amdan political theory ha ka tien ka jong ublei u michael laban walser ha ka kot jong u in god's shadow politics in the Hebrew Bible, there is no political theory in the Bible. Come a political theorist, ulapan pawila ka jong ka jingyu I ka jong o. Kabaki start theology, let's say kimla ban pliang. Handai ka jingyu I jong ka kedaw ya ka jing don kam, ya ka jing dawa, ban don ka jing pansay, halor kani kapang. Hatu don seng nian em kabe day bat ka politics don nong rim ne em kabe day bat ka politics ha ka tien ka jong ublai ka sensyar em ka long ba hatam as long as the king is not corrupted democracy is the best form of government as long as the citizen are informed citizen kilong kibri kibalasai lada ki palba kimlong ki blasai ngimla banchu ongbet ba ka democracy kalong ka system ka bhatam lada ki palba ki yad ha ka bor jong ka jing bha ka moral power lada ki palba ki yad ha ka bor jong ka jing bha lane moral power but ka bor jong ka jing sai mental lane intellectual power kila banjab ya ka bor bisa money power lani ya ka bor penting persmet muscle power hang to tin parang kidan south liki moral mental lada kini ki klan ka suk banjab ya ka money power bad ya ka muscle Tengi ai kublai sibun ya itemasan Dr. DRR Nonglan bila ai kene kejing pensai halor kene ka topik kejing kai ka tin ulei halor ka sanhima sima haseu kalau long kejing pensai ka babnia mat ka basai tengi ai kublai sibun fi temasan ulei nang kerku fi palang wa kene kepor kan long kejing kerku nam ta jingi iwe priwe barang in a broader sense como jisu hikai kumko bangi hab banetrilang but what jisu ro ulei kamaba kata-kata ka politics bayar nation building politics ka mga ong ni wanra igirak tho ni sengi school ni sengi hospital ni le kam bha barokhat kitab barokhat kidai haga jilli jang politics ka bayar ka balang ka yashimata haka politics ka bakhim jang karo kom kino sosrong ni haban siwi ni haban ko ngo ya ka jingpen ya jong ki bor pen ya lada ka de ka legislature ni haban le thebor
ngidai ban le buat electoral politics party politics kini kilong haga jingmat ke bakem ngimla ban kier na kataro ti kom ki nong song snong ki badan haga balang ngi involve ha ka politics lada ka de jingmat bakem lane haga jingmat bayar tangba kom ki kristan ngi de ban tep lada ngi perkhat tangi ki means banyo ya ka bor tang ya ki means banyo bat ya ka bor ka jingmat jonga politics kalado amdan syo ka jingmat yang politics ketuk ba arpat ka jingong jong uni way of philosopher but there is no political theory in the Bible kadai ka ba hakani paragraph ru ngala reject outrightly but ngelawan ra ro ya ka jingkren jong tu political theologian ba ong ba amla ban ong ba amdan political theory ha ka Bible ti ka politics ka jinghikai phanga politics ka dan ha ka Bible alo ong ba ka jing ong jisuru ka dei ka political statement abong ai so kaisar bde jong kaisar ai so blai gi jong ya bde jong blai kata kadai ka political statement ti kumta ka ji kai politics ka dan haga Bible kulai suwan mensan nam tagi jikli jong physically art leki banta ka wai ka right to property ka ideology ka long bla pensionerem haga to ka contain socialist ta laweng no ega to tilada ka ideology ka long kumta bar ka intention kadai ka babha ka jing trai kam ro kadai ka babha dan jing sniwe Hanrei lada ki nong pentrai kam ki ledon bor ki misuse ya kata hangta kan sneo but lada ki nong sunsiar ka sarkar ka parti ki basunsiar ya kata ni ba ki misuse ya kata ki paiba ki dan ya ka kabu banjet ki bai pat ki nong sunsiar kata kadai bede ba right to property right to education right to free education kanilai ha kajing sha ka jingthmu lada pule be jaga jingthmu ka long ka babiang hadu kata hanrai lada ki don ki hidden agenda jong ka sarkar kami khamtam wat ka sarkar jilla ro pandan kam ya kini ka right to education dakaba wanra no iki orders lan iki rules ban pentrai kam no dak sarkar na dong hadong yakini hangta ka balang kan do ya ka opportunity ban contribute ya ka national politics but ya ki property jongi ki ba hangni yak jinsa ka right to property ngi dangla ban bat number ka yada ka 6 schedule ngi tenrai lada ki institutions ki badan ya khandao ka basi akar ka basan akar ngin aino asila sarkar the la rong no daga sarkar hakari ke jaka ka bahaga jinsa kimyo ye ki property kimla ban thip jaka handrai lengba kini ki project lengba kini ki program kila banyo skot sibon ke jaka amdai tang jaka handrai ka authority over ka management menta lada mangi ngimla siban manage ka sarkar seno kanjia u SDSEO u haplong u president jong ka managing committee jong ka school tie lada ka school government menta ka no spa ki LP school u SDSEO u haplong president jong managing committee unlong managing committee ne Chisin sans namro. Kabe i kumba ngalong hang tua ki paragraph ki bahdian pesi bahdian i kumba kanika jingtrih kam menta kam snguthu ya ka contribution jong ka balang ha ka nation building politics lengba ki kam sangskol wat tang khandiat li ki school sarkar ro kimla man penlong man jing committee menta ka jingsisa ka sarkar ka ai tangi ka financial aid kalong jingkit ibarat bha
lada menta ka haban manage ka manpower haka management ka financial implication treasurer jongi bari finance officer jang sarkar ula bersutu kat no ka financial implication lada and haban penbon ya ka manpower haka education department haka jaka ban pen biang kinoi kai and haban penbon ni ki officer haki department seno ki education kan lain ti ya ka kum kene ka policy dia se ka sinar kan ban thung ya ka ki expert committee ban study ya kene hadu kanokan kata tangba piong ka kata kumno kan kata ba jing kata ka wasir khai wei ngindu ya khandau ar ngindu ya ka authority lai ngindu ban penok senyang ya ka nation building politics but sakiwei kwe de ki jingma namar leng ba kito la ban prung de kiwei jaj mri bom tiblai ha kene ri jongi but ka jingma ka long what ya ka identity jong ka judgment reo bat ya ka ji sakri lai loi jong ka balang ka session kana ka banengkong akan ka por kamta ba ni skem bulai ni kerku leng ba kana ni simenta jingi bat bulai ni kerku ri temasan di area nong lai akabai nang la ban sakri yo bulai leng ba kijing leng ba ka bulai ai ka sap ka talen hi ban long kum resource person beta ka jaka jingi ne nei bon ki benta ka bulai nang penan kam i nang ne sekamanแต่ก็นี่ก็พอนิยมนะที่เป็นมานานแล้วdan Reverend Chairman kini long jemput nak department ka session kebaar kan sedang kapor Shivaji ban penyiar dari Reverend RS Molong long Chairman joka department ban polis sedang baduai di Reverend B Bersat ban inyo ya ka topik kebaar ka benta ka balang ka kamsan hima sima politics ban di resource person long Reverend S dengan kajingnya perlu jemput bat kajing penwai. Jadi mulai kini session, ingin saya rung kini kaya yang jubilee first floor, nak minta begini yo banya bam jasngi, ingin saya di ru kesya kepa, lagi lapan krek nak minta jom barak, boleh cuba.แต่ก็นี่ก็พอนี่เป็นวายเนาะก็จึงสกรีจึงอยู่เลยเด็กกันบาดจึงรวยก็ว่าอาร์สปาร์ตฟิโยยาเมอาเลบาjungi bahapeneng ni aingu ke bakrau ya me bang lapli ke negalat ya ka bangin yo banya don lang hang ni bat banya kren tupan shai kumta ya ka jing shai jompi hakmat kibreo bakin yo I ya ka jing le babha jompi bat yo ya ro ya ukpa jompi ubah haki peneng kum to ngile sngo ya ki benta na ka tien ka jomplay tungin pandam haki jing duai Kokpa jungi ubah beneng, kadang gidap dekat jing songu kaba kraw ya me, ya kaba me ablay bi milelam ya kajing im kajangi, limba kini kisngi kibal linyo baro, gisko benengu imi kotrai, ya kajing snai, kajing kajame, kaba ya dap biang ya kajing im kajangi, pan gilong kumni kaba gilong atrai, day na kajing la kajangi, redai ni mame ablay bi milay kerm mieda ya kajing im kajangi haman lagi keleman ni so banai ngoi meko try ya ka bamea try bi milay lam yang ikum ki khon ke blusus pa ge jame pindan hang ne ka balang new noston ban shakri ba padan buram ya ka kerteng ba em badan bortam ke jame o ya try limba ka SELDD joga kit pi sot semgi milawalam yang iko try banyelum lang hang ne ha ka yeng batang khui ke jame Pinyo banyak syamanta ko try, banyak sengat banyak skor, limba kenik awareness program, haga jing ada, jong kajing yenos nyang, jong kesenan, hagi kam san hima sima. Ablay be babes nai, ngis ko ban aingu ya me, ya ka bimilay lam, ya ka session ka beningkong, limba ka paper, ya ka teman pesan iliyo ban person hapning jangi,
ingej skam ablay bi lemba kani ka pepa ai kan long shisha ka jingker khu ka jing mentoy ka jing em ka jongi Pastor SC dengan la bat como director jeng ke SLD jengi kisnem ke balik no te menta idon haka maunai pastorin haka maunai presbyteri te long iwe ni ki pastor ka boleh upendan kam hai nam ta kam ka jong boleh bangi skem kum boleh upendan kam nam ta jong ki por ki balik no ikermen ba mentar unang ipendan kam maka pepar ka bain ai kena long sya ka jingker ko nak benta jongi iwe per iwe barang tang subhaban khot mai pastor ban ai kene ka pepar Kublai Shibun i Reverend Chairman Ubadairu Chairman jongka Social and Economic Life Development Department jongka Sinod ka jongi nga sngongu bat nga sokmanru ya kini ka kabu ka ba ka department ka penyok bentalam na ka benta jonga ba ngan ai ya ka pepar la ni ka awareness program ha ka wei ne ki topik ka ba ngila shania na ki artli bat kata kabala shania hanga kalong ka benta ka balang ha ka kam sain hima sima mening ngila yo ya ka pepar ka ba shai na i transan Dr. DRL Nonglai ngaso banai Kublai Shibun na ka benta ka pepar ka jong i ka ba mai i la penso hapdeng jong i menemen step bat ba ila kamperu kampun na ka ba iwan ra men kene mo prem ngala persang ban sngap bat ba kala long ka pepar ka ba yarap Shibun na ka benta jong i di tangkawai ka ba haba nga persang ban puli ka pepar ka jong i bat kene ka pepar ka ba ngala pen kre ngidon tangkawai ka thong bat kata ka thong ka long ba ngin yo i ka jingbit ki jingbiang ya ka jingpha ha ka be dei bat ka sain hima sima ha ka jela ka jong i bat ba ngi soro ba kadon ka kamram na ka liang jong i kum ka balang ba ngi dei ban le ai Tetong ini puli no ya kini ka pepar ka benta ka balang ha ka kam sain hima sima politics ka jing lamprang ngalabu ye kini kenang bangin sautu ya ka nongrim lani kini ka jing tmu ka jingmut ka jongi haki benta baro aino hau kaisar ye ki jong kaisar bar hublei ye ki jong ublei kini kide ki kentin ka jong trai bot unong pedim jongi Jesus Christ Martin Luther padi wong ye dei ban pia ya baro ki khun adam haki artli ki kun hun ki ba ningkong ki long joka himau play ki bar joka hima ka perthai ngidei ban ya penia pher hapdeng kini ki ar hima tang ba baro artli ki dei bandan ka wei ban penmi ya ka jingriu play ka wei pat ban wanra ya ka jingsuk ha ka imlang salang bat ban yada na ki kam ki basniu ngidan kam baro artli tang ka wei klem ka wei pat kambiang ki jing tmu ba kong san jong ka balang ban ya treilang ya commission jong blai na kam da ka jingwan jong ka hima ne ka jing san sharo blai ban lum ban lang ya ka kenhun jong ki bangai ban pen im ya ka mensim jong ki breu da ka ji kai na ka tinu blai ban san shar ne pentelun ya ki kam ki babun administration kum ka pisah tengka ki mission ne ki project bo kat kum ka ji kai urisat nevo ka jing tmu jong ka balang kalong ban penbun lani ban penroy hapdeng ki briu ban i jo blai bat ye ki para briu kani ka de ka phang ba kong san jong ka hukum bat ka jing thul pa bat ka de ka phang pedeng jong ka testament barim bat mai la ban ong ba ka de ka jing punya suk yo khun ben riu bat ublai ka nongrim lani ka principle jong ka Bible ya ka balang la pensong nongrim hau nong ap langbrot ubayaiwat ya ka wei ka langbrot ka bala sakma bat kumjuru bat kumju ban khmi bha ya ki khandai phu khandai tli ki langbrot ki badon hasem dei hangni bangyo i ba ka balang ka don ka benta ka bakrau ha ka kam san hima simaru namar ka thong ka long ban pen bha ne ban pen im yo breu baro kasain hima sima lani politics
Aristotle udai ubala pendan kam nengkong ya ka ktin politics namar uyo bala thau yo briu bandan ke jingadai para briu social life. Ka politics ha ka jingpuli Aristotle kalong na ke imlang salang ni ka kenhun lani ki nongsong snong. Bat kani kalong kham kraw banya ka kor ka buram lani ka jinglong jingman ka baydai syapang uriu simet. Ka jingthau jong ka politics kalong yaki ki badai syapang gonong ba. Kanuksa kaba Aristotle ubu kalong na kajing sautu haga jing puli kumno baki briu ki im ya kajing im kaba bhatam kum ka kunhun lani kum ki nong song snong bat kanong ba kaba ulayo kadai kaba bhatam bat kalong tenrai na kabanta ki briu haka kunhun usim ya kanuksa na kanong ba bakata kalong ka politics na kabanta joku ubatai bah kajing dei para briu la ar ne laingot la ne palat amlait nakakam san hima sima banya trei banya penbha ya kalong briu man briu kalong ru ka jinglong briu ban kwa brai ya ka kerdan ha ka imlang salang da ka bayo ka jing kersan ya kini ki jutang na ki para briu ka penlong yo briu ban bun kam ban wat ya kilat kelenti ki borsnong bat ki kenhun da ka biasa ya pen sautu ban pun urlong ya ka bakitmu kumta kani ka ktin politics kawan na kaktin Greek police kabamot kanong ba lani kiba song community kiway kiktin kum ka politia kabamot kerkom im kababha ba miat hakisnong kinong ba politiuma kadai ka kamsan himasima kabawanra buram yublay hakaperthai lengba ka hok ka jingsisa kaba kentiu ya ka longbriu manbriu syakadur balathau doblehi kani baro kala ban urlong habayo ya ka bor bat ka ikhtiar ban sansyar haka sorkar. Namar kata ka sanhima sima kade ka subjek ka bayar bah bat ka bakentup ya ki babun ki eke ka kentup ya ka sansyar ka khadar ka jingsna ya ki ain ki kanun ka jingwan ra ya ki kom treikam na ka benta ban kentiu ya ka trei ka kta ka roi ka par ka yo ka kot bat ban kentiu ya ka imlang salang bat kiwei ki kam babun sertap. Kajing thau jong ka san hima sima politics and its goal. Kajing thau jong ka san hima sima kalong ban sansyar to govern. Upol Marshall hakakot kabaulai kerteng thine is the kingdom. Uong kumni politics is to do with government and state. What they are, what they do and what they should be doing. Kumta kajing thau jong ka san hima sima kalong ban sansyar ban thau ye ki an ki kanun Kenang ban yarap iki briu bakila ban im ban yang halaki jong ki kejat ban trei ban keta ban yaj ban yang rengkat kiwei ki para briu kumba ki de ban long syuk ka jing thau jong ka san hima sima ka long na ka banta ka jing bha jing miat jong ki briu hi ban korbar ya ki an bat ban warra ya ka jing le ka babet ka berhenti bat balaj na ka jing le siliang khmat Kapalai ban ai ya kajing saja ya kitu kibalek da kumbai pat persyak ya kajing bit jing biang bat jing bha jing miat jong ubabun balang watla ki jing thau jong ka san hima sima barok kilong ki babha penban la syam ba mujudon kenu ka sarkar ya kabala thau kat kum kitei ki jing thau hakani ka kam kibala ban penpoi sha kajing bha suda kawai ke sarkar hadin kawai pat ki penpau ba ki daptang de ki jingduna ki babon bat ki bala jualam buat syadu uput bakin mat ye ki jing pendam na ki pait nong song snong dei ha ka jinglong ka bakum kani ka jingdawa ka ba khrau ya ka balang ban perkhat sani ya ka san hima sima ha kani gari namar ka don ka jingong bakiri ka perthai ki le job ye ki briu lengba kesensyar ka kada ngasuwan ru hakani ka por ya ka misconception ka jongi namar banga sautu menkeni habanga aten ya kini ka awareness program ha moprem ka badai ka Shillong zone hadin bala ada puli ka pepar bat katto kat ni ngayo sngo na syadin ngam sautu ai te nata ka daw nga kwa ba ngin ya syai ba ya kini ka misconception la ni ka jing sautu bakla ya ka benta jong ka balang
haka san hima sima kadon ka jing so thu bakla baka balang gadai ka bakhoi kumtam dei ban shim menta haka politics shu ngiju ongru baka politics is a dirty game namar kata ngidon kam ban pensyai baka jing shim menta jong ka balang haka san hima sima ka long ka badon kam tam haka bedei bat ka jing so thu bakla yakini ki jing mut bakata ka long persang ban siprit ya ka balang bat ka san hima sima ka jing punya klat ya ka balang na ka san hima sima politics wala ka balang bat ka san hima sima ki don yi ki jing mut bakarpang hapdeng kini ar henrei kila adep don ka jing adei haka riti dustur jog imlang salang ka pamensyua bat ka yai teng haka ni ki imlang salang ka pamenta namar ka don ka jing ta ka bakrau ka wei ya ka wei pat ka jing duai utrai jisu ka ong wan ki hima jong me long ka mon jong me ka khandau kum ba beneng ka dei ka jing kai shapang ar ki hima two kingdoms doctrine ka ba mot ka jing im ka ba dei ban long ha beneng ka dei ru ban long ha ka khandau u jisu hi kai ru bangin nang ban pnya pher ka ei ka jong ublei bat ka ei ka jong ka perthei bat kum tau ong ai ya ka ba dei ka jong u kaisar show kaisar bat ka ba dei ka jong ublei show blei don ki bashim ya kini ka jing ong utrai jisu kalong kapen i ba kakam balang bat kakam sanhima sima kilong ki beper ka wei na ka wei kat ba ka jingmut batan rai jong ka tei ka jing ong utrai jisu ai ya ka badei ka jong kaisar show kaisar bat ka badei ka jong blei show blei kalong badon ka jong blei bat badon ru ka jong kaisar ban shai kalong ka badei ban kli ka ei ka jong blei ka jing im jongi iwei pi wei ka dei ka jong blei namar dei mo u bala thau yangi bat bala thau ru hakadur jong u hi kumta ya kani ka jing im ngi dei ban ai show blei u pol wong kumbo chris u e ya ka balang bat uda it no ya ladi na ka banta ka jong ka ba unda pen khut ya ka ba ula sat ya ka da ka jing sat ka da ka ktin ba unyo da penyang ya ka hakmat haladihi ka balang ka badon buram ka bomdan ka jing tho pria lani ka pasti lani ka ei ka bakum kata hendrei bakan yo long ka bakhuj bat ka baklem jing duna kumta ka jing thau jong ka benta ka balang ha ka sanhima sima kala dehi ban long ka sakhi ya ki jing shisha baro bat ka de ka kamram jong ka balang ban long ka nongsa bat ka jing shai ya ki imlang salang khamtam haka san hima haka san perthai shushu ka balang bat ka san hima sima kamla ban penyaklat ya ka jingedei hapdeng kini ar ukpa jokari India umk Gandhi ula ong shai anyone who says that religion has nothing to do with politics does not understand what religion is unu uba ong bakan nyam kamdon bentai ei bat ka politics sautu setia ya ka jingmut jong ka niam nang tau bishop jong ka South Africa Desmond Tutu ubalalong wei neki ratba rengkat bat Nelson Mandela balai khun doyap ban bathatno yu kunjri nar jong ka jingsha sensar don bor ki doyong haki doli nakati kari ulaong I am puzzled about what kind of Bible people are reading when they suggest that religion and politics don't mix. Wong sayongan halor kajat Bible ayu beki briu ki puli hado banda bataistat bakaniam bat ka politics kim don jingedai ai ka politics kadai ka dirty game ladangi ong baka sain hima sima lani politics kalong ka basniu ne dirty ka bamut ngimdei ban penslur wat yaki para bangit Kristen bane simenta haka kam sain hima sima ong Thomas haka jingtho jong halor ka topic Christian participation in politics wong gubni politics is an inescapable reality watla bangim kwa banyadon benta haka sain hima sima hendrei haka bakhadu pinsyam phimla ban kiar naka don kibriu kiboong nganami simenta haka kam politics namar kalong ka bajabo kata ka jingong haka bakut ka syukut tang haka jingong haka kam namar baka politics kadai ka benta joga jingim paman kasngi habaya kren
syapang ka jing jabo jong ka politics. Politics is a dirty game. Uba meralbon lengdo lelei uong baka politics kalongkum ka pain khana ka ba jabo hadu kata-kata. Hendrei pihap ban lech pain khana man ka singi. Hendrei ba pin long ki ba khoj. Pin hap ban pun khoj ru ya ka pain khana man ka por. Hoj ngi kubur baka don ka jing jersi ha ka kam san hima sima bat ke election ha kini kisingi. Da ka ba pendan kam ya ka bor pisa money power bat ka jing pendan kam da ka bor muscle power. Hendrei ngim dei pat ban sotu bakala. Baka politics kalong ka ba jaklia. Bat don kam yaki balang jongi ban pen khuj yaki ni gijing jaklia. Ya ka ba ka politics si kalong ka ba kentang. Kumbala pen syong nong rim na ka ktinublay. Kum taro ka balang presbyterian. Kadai ban don ya ka thong. Haba pen long yaki ni ka awareness program. Ban pen khuj yaki jing jabo jong ka politics. Namar ka long pat ka ba kentang. Ban pen sotu baka politics. Kamdei ka dirty game. Hendrei kadai ka kam kentang. Kabau sandur naga benta jongi. Kadon ke jingong ka sijau uslap ka penlong ya keduriau ba. Tang kawai ka punctuation ka badai ka koma. Pej bahaya ka jingmut ka jongka kala per bak labak. Tang kawai ka punctuation ka badai ka koma. Haka sentence ka ba kiong hang him not release him. What's din pelayu. Bat kawai pat hang him not release him. Pej ikitu ki kintin barok ki klem don ke jing per. Kawai kalong hang him not koma release him. But kawai pat hang him not release him. Sdin wat pelaj you. Kabamot ka jing mot kala long lagajong. Kawai pat de ban pelaj but kawai pat de ban sdin. Ti kum taro ngi de ban sotu ya ga dor jong kasibut. Kasibut jongi kalong kabadon bo. Kalong ka ba dondor. Kumta day ban pendan hok ban lek pendan kam hok ban lek tabut hakapor election da ka ba pendemrit haki jing tuai. Kenang banam syatit haki bor pisa bat ban syak pan bor hanu hanuru. Day ban kengkor ya laga jong ka bot na ka benta ka lawai ba pernai. Bat ka jingkala halaga jong ka jaka ni kari. Bat day ban pensluru ya kinong song snong. Ban kengkor ya kini ka benta. Ka sibut jongi kamdei bandi yaka kumbadiu iso hau Jacob tang da ka umsit serwa ya laga jong ka jinglong men ka bapra ka benta jo ka balang haka kam san hima sima role of the church in politics ka balang ka don ka jingedei ka bajan bat ka jingthau jong ka kam san hima sima namar kat kum kat kata kabangi ong kan Nazareth manifesto la ong kumni. Umensim utrai uhanga. Naba ula pensle yanga. Ban yalap ya ka gospel haki baduk. Ula pa yanga ban penbena ya ka jing penlaj haka baset bendi. Bat ka jing penpej haki bamatla. Ban pelaj no ya ki balaban ke sitam. Ban penbena ya ka senam badiang hun ke jong utrai. Ublay ya uba mengi ngi syakri. Ulong blay bayo i yak jing jinjar joki breu. Bat ubakwa ban pelaj yaki na kata ka jing jinjar baki sya. La kalong hakamet ne kamensim. Kalong ka kamram joka balang ban penbahapat ia ka bala sniu lajot. Ubak bibi lengdo uya tu ya ka wei ka por habau lek interview ya ka kam hikai ha mokar Christian ha kata ka por don Reverend Adams u Mr. Rai Bahadur Robmi bat u Mr. Coilson Reed. Laong bo bibi lengdo ulaya tu ba un hikai tang sisnam. Hadin kata un praktis ha ka ying ka syari. Kum unong ya sait an. Bat nangta un treipat ya ka kam pajba. Markum ta laong u Reverend Adams ulaong ha ka sur ba kam khor. Bat balong da kumno sarkasam. Sarkasam. I kumba syamla menjur ya kata gajing ong jong ubibi lengdo hakaba uong. Oh, you will join the bar and then go to politics. Ubibi lengdo ula perkat ban ai yau new sahab ya gajubab kabadai baha ba un sautu. Handrai lakni ktin no urai Bahadur hakaba ulaong. Yes, we will send more good Christians to politics to purify it. Hangni don gajing shisha.
balada ki Kristan jongi ki lech ka kam san hima sima daga jing tumu ban pen bha kan yarap ban pen keladur ya kari bat ka jaj ben rio UMM Thomas uyoi ba ka politics ka de ka wei ne ki atiar ba ublei ula ai haba ka de ka atiar ba ai do blei namar kata kalong ka atiar ka ba bha ka shong hangi ki briu ban penan kam la kalong ban penan kam na ka benta ban pen bha ni na ka benta ban pen sniu kat kum ka jing tumu jong blei haba ai ya ka ni ka atiar kalong na ka benta ban pen bha bat long jing ker khu ya ka perthai barok ka wei kan thopru hakabayada ya ka jing penlong baulabu namar kata ki Kristan kim dei ban shulong tang ki nong pekai lada ki briu ki penlong deu thalayaka henrei ki dei ban wan shakmat ban shimta ka san hima sima bat ban penon kam ya kini ka atiar ya ka bantai bat ban pen bhapat ya kini ka perthai ka basniu bat balajot ka kamram jo ka balang kalong hakadur jong kata ka bangi ong prophetic voice. Katu kini ki benta jonga balang hakaba sandur ya ka sanhima sima. Politics. Ka beningkong kalong ka balang ka dei ban long ka sur prophet lani prophetic voice. Ka balang kam dei ban sngap jar ya ka sur prophetic voice. Kam tam habayo i kum ka nuksa ya ka jingken rei ka bamsap ka tungkam tungjam bamkhuj ne teng ne tang ya ki bahaying hasem ni ki bakershan yaladi kajing kershan kajing senshar no shiliang kajing senshar banbeng kajing senshar lebor ne sha senshar ki pajba kajing penserwa ya kapisa pajba bat kumta ter shushu kai ka ba practice sa kapor election kadai kajing penan kam da ka bor pisa bat kajing penan kam da ka bor masal pawar bat kani ka trei bha kini kisngi kalong tik kum hakapor jong amos kabaki nong senshar kitit ya kabaduk da karupa bat ya kibakerdu da ki juti shijo kacihikai jong kalbin kalong banginam dei ban shu priangsuk ya ka jinglong jingman jong senshar khadar handrei ban yele persha ya ki jing sniu bat ki jing ban peng dei ka san perkhat calvinism lengbau theologian u kalbat kabala penki mensim ban penmi ya ka Barmen Declaration da kata ka Confessing Church ha Germany persha ya ka jing senshar Bamman Adolf Hitler ha ka thmaba ka baar ladangi kwa baga jingalap bat ka ministry jong ka balang kan kren ya ka jing shisha ha ka imlang salang bat ha ka jela ngidei ban yo sngo biang ya ka sur jong ki prophet jong ka spa snam ka ba phra eski shwau Chris ngidei ban ring nuksa na ka jing im bat jing trei jong to theologian u Dietrich Bonhoeffer u balayap kum martel hakat maba ka baar ba jong u theologian UMM Thomas u balayang yele persha ya ka sarkar India hakapor jong emergency ha India hagisnam khat khandai spa nyopsan hado khat khandai spa nyopunyo ka baar ka balang ka dei ban hikai ya ka political theology ka political theology ka dei ka benta jong jing puli ka ba khmi pnia ya ka jing dei ka ba sok kardot hapdeng ki jingmut jong ka niam bat ka dur kadar bat ki kam jingle ka san hima sima ka khmi pnia kumno ba kerkom perkhat ba kanjab lei kala ban kring bat ban penwan dur ya ka san perkhat ka hima sima institution bat ki kam bat markliang ki dur bat ki bor ba khlan jong ka san hima sima ka penkela ya ka jinget bat ki rekom le jong ka niam ya katem political theology la debdon kitenrai nadu kham menshwa henrei dei ukal smith ubala pendan kam keleng bat penpau perthai haka snem khat khanai spa arpoa namar baka political theology kadai ka jingpuli yaki arbanta kata yaka niam bat yaka sanhima bat yaka jingkta markliang kumta yaka ne ka subject la ban penrung la ne introduce haki theological institution bat khamtam haki Sunday school khnang ban pensu thu yaki khna nadu basnang bat ban penmi yaki nong yalam ki bala ban wanra shisha yaka jingkla yalaka jela haka kam sanhima sima haka probab arpu khandai a habayo bahok lanang punpun kibreu kishat keman handrei habo Bamman usenshar kibreu kiot probab khatwei khatsau haka bomdan ka jing yalam bastat upajba ukolon handrei haka jingbun ki nong perkhat ke jing skam kadon
ที่นัตกะดาวกนี่กะ theology กะดอนกำบันวันระหากิบาลังเกจงีขนังบังอินโยบันฮิกายนาดุกิบาดังขณะบัดงะโซบกะได้ตั้งหากะปอร์กะจงกีบาละบันไซนดูร์ยะกะละเวยกะบะพนายจงกะนี่กะจลากะจงีกะบาลายปัดกะจิงยะชิมตาชิดแฮมหากะ clean politics active participation in clean politicsกะบาลังกะริทงันยะละเดหากิเซาคุนโรหากินิกิสงีบัดคิมนดบันวันชักมัดบันชิมตาหากินุกินุกอิชูki bakta mat yong ye kari bat ka jaj benriu la ka long ka politics ka bamsap bampong thungkam thungjam drugs bat kiwei shushu ka election ka judan ka jingpen mi ye ki article shushu ha ka por election ka judan ka jingpen mi ye ki article ha ka bedei bat ka jingjit ye ki nong mi khmat la ka long ye ki candidate ki ba kumno dei banjit ye ka sanshar khadar bat kum ta ter ka jinggen tho na ki nong tho article ka long ya ka jengbam wan syakmat daki balang ban kren hakabaidai bat ke election ni ka sanshar khadar ka National Assembly jong ki Kristan ha India ha ka snam arjar kila penpau ka jengdiau mensim halor ka jeng khniat ki Kristan ha ka sanshar khadar ha ka yo ka kot bat ki benta ba pher jong imlang salang wat hapo ka jengle jengkam jong ka culture ka deity ba kongsan jong ki Kristan nadu kinong yalam hadu ki khun Kristan ban ra yo blai habaro ki kam ki jam kham tam ha ka sanshar kadar bat ha ka sain hima sima ban pen khu ya ka la kan turu da ka balang ba baro ki dei ban ya pej bha ya ki imlang salang kan thup ya ka politics da ka batei bat pen khu ya ka bat ban ra yo blai hakmat bat ka politics bat kiwei ki kam hadin ka kitab Exodus khat pra arfuwei menjit nau tau paj ba baro ye ki briu ki ba nangsian ki ba shifting yo blai ye ki briu kain ki ba hok ki ba isi ye ka jing la lot men thung ru kum ki ni halor jong ki ba kin long ki nong sanshar ye ki hajar bat ki nong sanshar ye ki spa bat ki ye ki nong sanshar ye ki sanpho bat ki nong sanshar ye ki phau Hosea prasau kila thung ye ki sim handrei om danga kila penlong ye ki rangba te ngam shimtip ye kata nak rupa bat ka ksiar jongki kila thau blai thau khnang ban otno ye ki ka jingmut jongkani ka long ba lada dei ha ka por election jongi khambun sin nangi ngim shamlajit ye ki nong mi khmat jongi da ka ba ngi keli da ka ba ngi pendam bat da ka ba ngi wat no blai Henry ngilakmi naga jingdon jing em ga jongki bat dei maki ki ban le ben naga banta jongi managa ni nga kan mau ya ka theology ka jong Robin Hood bat kata ka theology ka jong Robin Hood ka long ba bantu na ke varius pa kata ka ka theology ka jong bantu na ke varius pa ban sam sheki badok Henry lada dei ha ka por jongi menta pade kitu na kibarius pa kitu na kibaduk bansam sya kibaduk tam bat kita kibaduk tam kidei kinong mi khmat ke jongi kitu nangi kibaduk bat nang ta kin sam yeladi namar balai kila banjob election kila penlut da kibun folklore te ka jingyo tulap ke jongki pada ka san snam kilong kibakhendian te la long kumbatu nangi ban sam ye ki baduk naga banta yaladi kabalang kadon kam ban perkhat thamai paradigm shift hakabedei bat ka san hima sima kabalang kam dei shu ban long tang kanong petkai mer spectator handrei ban shimenta shit ham hakabawan ra ye gejengkela ka imlang salang jongi kadang dei ka basadin hadu kata-kata hakabedei bat ka jeng fikir bat ka jeng sim khia ye ka politics nak tagadau ka sanshar khadar jongi kamlong shu kumbalong menshwa hakabangi duna bha ki statesperson ni kita ki nong yalam ki bakentiu ya ka bha ya ka jing bha jong paj ba ha ki ni kisngi kumta ki Kristan ki de banlong alert bat banlong aktif ha ka politics nang ba sanshar khadar jongi kan bit kan biang ka jing thau kamut ba ki Kristan kin rung shaki political party ba pher and rai don kam ban fikir bat ban shimkhya ha ka politics ngatho ya ka ni intentionally
baka jingthau kamut baki Kristen kidrung shiki political party beper handrai don kamban pikir ban shim khya yaka lada pin puli bha yaka to historical background ka ba ngangala pen I kadon ka direct involvement tindrai ka ei ka ba ngingi involved na kaliang ga jongi kadang dai tang ka indirect lada dai ka ba hikai ngi dai ka ba shubtha na ka assembly la ne ka sinot kumno ba ngi dai banjit ya kinong mikmat ka jongi ngi lai la dap don ka jing thoro ka polisi karpang na ka banta jongi ki pitor bamsha ban rong san haka san himasima ngathrai kan poi ka por ba kala kan dei ka poro ban revisit biang ye kini ki baro tinrei yamanta ngathrai kandang biang hi tangkum ni kumbadai ban long tinrei ka bahadin nginamla ban ong ka pasau ka jingai piteng ban penlong awareness program shadu ki traido grassroots level ka awareness program halor ka phang ban penyar ya ka jingno senyang joka sinot haka imlang salang kan kutno hagi zone bat mla ban tip hadu katno ka wanra ya ka jing sautu ni ka jingkala handrai ka dangdan kam ban penlong shu ya ki bakum kini ki awareness program ki workshop ki seminar ki short training haki subject ki bedai bat kini ka kam bat kan yarap shibon ban ai jingmot ya ke KGP assembly ban don ke jikai halor kasan hima sima ha ki kurs ka ki school penpau aka bakhado ngim sneu wa ngimla kam da ai kublei ya ka balang new nong ston ba ka bala pediang ya kene ka jingelang ke jongi ba kene ke jingelang jingi ka long ka bajob dai namar ke jing pediang jong ka balang new nong ston Dep kene ke jing ruai dak bupuram ngasubhaban khot I moderator jengi Reverend El Nongsi LD Nongsi mai subhaban duai lor ki ke bangi le pendep nya yeng lang ni ruai ke nambar ruai ndrus pa lai pu prapok ke jing ke ko jong me Apo ki jing ker ku jong me ye ya kwa pendam hok le hage jing duai ko pa jongi shubhab neng I aingo ime kanabi e le lam yangi kum gaslat le maka SCLD department yo man long ye kini ki awareness program nadu kasun baneng kong ba abat menta hang ni kasun kemalai bang yo atra ban ye ple jemot ba kasur jang babun daga jing trang ga jing sliang au play daga jing lam ka jime sai bo ka jame ba kun ka balang la dei ban le ban wanra ye ka jing maha ha ka imlang sa lang le ba ka jing simanta shir hem je ka balang ha su char kada ka ku trai ka ka balang jame nang la ba ya shaprang ha ka jing trai ki kam jame ki project prepare ka pang e ha ka commission Ralorin kat bangiru iwe pa iwe. Mungkin pai no lagi jongki plus 3 di lawai ke ni ke jingalang. Yen poisuk lagi jongki yang sem jangi. Kam le alam ngi man bangi wan lagi poisuk man lagi pai ru. Tiang ya ke jing dua jing pa mi pan buti ha ka temu ji sepadim.